Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bak penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Together we achieve, together we can fly, reaching for the sky. ICFA University, Meghalaya. Ha kapor baka sorkar kapan khalem ya ka jingki mot pran. Kala penkan ria no ya ki nong di jan ki baju syong ha ka jingking sya ka parking lot ka badan hakrom jong ka stan jayau. Henry nang niru lahaban penkan ria biang ya ki sya stan boy. Namar ba ki haban penpra bat ban shnam ha ya ka ni ka parking. Bat la kular ban rab yang ya ki syaju ondala de ban shna thama ya ka parking ya ka bala bu por kluj ha po khatwei benai. Henry mentala jan laisnem ompat la ban pendep ya ka parking bat kidang sakut haju kata hastan boy. Kini kinong di jan, kila penpau ke jingsong diau ban yoi, haba ki letpet ya ke jaka bala penkre ban penken ria yaki. Kila ong baka lenti ke long ke bakimha, bat ke syemjing yau daju ban kit jan, bat ba unrung syapo. Kila ong baka yau thama jungki ke long kum ke patong, bat ke krem ke balong yap ob, bat ke jingkang yiru kamdan. Kila itu bakila ya kendu ya ki bor sorkar ban ya keren ya kani, bat hadu mentah kimpat tem ayu ke sorkar kalale. Kila kerpa na kasorkar bakan penhe ya kalenti bat ban shnalenti ban rung na soson kenang baki pajba kin yoi baka deke yo. Kila kerpa ru baka sorkar kan kampen kloy namar ba kila yaisha do yap mentala jan laisnem bat bunru kila lej belano da kawe namar kani ke jaka ka baki syong menta kamdon yo don han kabatang ka bai kali ru kimlan. Haka jing pet jongi te hadu man hakatung yawan ya kendu ya usi ate buat sekretarian nalai kendu hatu ngi ba kam ilong jing jonglong siptir kam ilong na kam long singain kam don jing hangyet nang ta ngi lai kesah po amadan kin pet dak sudah na ta kalenti nang tu na jerong ro kadon tang na seni selandi ai isu long tang itliu ibarit ha di itliu ri long barit ha itang ban kit bel ro kam long dai la dengin kit bel ka tu da ju la jan jar ban rung no breu sawai ban cubu nakin hiar ki breu da hiar ki breu wan sawai breu ban kit jan long sio ilenti ibarit ilong kum ikrem nang ta ni karpat kanya ka sorkar ba kumba kala ong yang i ba katu kan long permanen yang i hang ne ka long tang ka temporary dai tinggal ale kan do bun sen dia tu ka si pa ding la bo ba ka jing tho de ba kan tran nang tu kam ya hap yang i kam long tang i wei baret ma to ka wei ngakali ong ka kan ne pa de kidol kinong tre ki ong kan ne ka de tang gitu ki handicap ba sunyap ba de gitu to kitu kam long ban nya ban jeng tingi ngi kwa e kalanti ngi la libu jing tho itu wasngi ngi kwa e kalanti ba kan wan bel nang tu na haju menswana na nakmat dukan paret bat ka wei ngi kwa kan tran direct nang tu na po so sun kan katuna ne nak hamar tu bade hang tu ba tho sign board ubru nang tu kan long open air kan yang kam don jing khamyet kam don le air kam don ro am tu kam kumban kam tam yang ni ke bla her ta le ngim long ban song tum tu
saka Hamadan saka pan khana ro gidon hang tu khlam jing khang yet ha kan ukur kom ngin syong hang tu la long ko mangi thap yangi hapo krem ti long ya ka bangi ngim long ji snya ka ko ya khia pa de ti ngim not ken ban le tingi karpat e ka sarkar na do mer ken ngalali karpat ne i karpat da ka jing sorit e nambar kum ka sarkar ka snap yangi marngi ngile da lenti ka bajai jai ngim long kum ki wei ki breu bangin ya ki phalo bang ne yeng surok dengan ya khla surok ru na marngi ngi don tang ki para khasi sudah hang ngi sung thu te ka sarkar ka isn e yangi ta ko ngan pensina ya phi hem tu ten da pensil ki nong pensina yangi ndai hakata ka we ka rukom ka bakisna pa ding yim phon kan kam long sip yangi te la da kan pat de ba complete ru ngim la man le ru nginam la bale syong ta na mar ble yu la da ladep na jur la da ladep man na jurong tingi la em bara bin syong ngira da kim padep na jurong de ngim pat la ban le e ru em ngim pat la ban le e ru em na mar ble yu ba katu kibreu ke nang sana hajrong ngi hapo am don yu lenti te kalenti ngi kwa abak risya kan yo kumadon aji mensuana di air ka don lenti nang tanang tina yur ka don lenti hadu lai lenti ke saw lenti ka don mensua te to mentala de ki ai la ai nang tu nak na jrong ka we te ka bakong san e matana tu na dukan na tu nak khamat badi do tu baret nang tu du na ta na ka entran bingi tho me kan ne bala de ki ai nang tu no baret ban nang tu na po so sun nang tu kan rung direct na tu kibreu kan yo i ngi bakade ka yo rem tum dari e baran yo kalong kum ka krementa la phi karpa de phi gi pres pa phine lek lem mi ka tu phin sondur phin ring dul lem mi ka tu naman ngi syong hang ne ro am baba ngi shu aisha si sabun ki bakang phi baki khang lot menta ki dukan bun baki ong yim don ba ka li shu te banwan namar ka jaka hang ne em hoi kabiang katanum kabiang kan kata ta jing sit tengah kambiang ta kalanti hang ni ro kam di biang belinga plian o tudukan jonga hapo ka wei ka tu ngasim na moda ba ki bru kim tip adon yo hang ni te nga plian o te haji sha man swale ka tu ngi set ma hinde ta ka jing bom tip ki bru ki ya wat be ta kasi market tengah plian o ka wei tu hapo te sa kham rung kham yu ki bru ten man tar la kham rung ki bru nang neru la kayo pade ka la telot hi la baro hi ngam kana i tang yangi ka ba telot yo re baro hi ba telot yo menta hindai ngi karpat kai sarkar bakan kampen keloy yang ni namar ba ngi la Aisha ngi la Aisha do yap si sha hang ni ne kum ba sarkar kala kula ngi lele man swale ka ong tang khat wei banai dang ong khat wei banai ta kam la ban dep ke iru te to dokum ta la jan lais nem menta la jan lais nem ngi la Aisha te menta te ngi lawan kar ngi karpat atu wasmir ki ong to yai ap te menta pa de hadu men menta kin pat le ru em di karpat kan long ka jing sai tang ka tu galenti hingir karpat menta kalenti kene ban yo direct be nang tu na so sun ban nang tu na bang jong man swa bala da ka dolong ka bala re kan le nang tu na khamat di ai de nang tu kan long kan yo le kan yang yiru ki basyong ti hang ni le ka don ka yo ngim don yo ngi sia syong be sia sa be hatu ka sngi ngalali ai u hoi ni kong wang to ngin ye khot lang ba ka smart city ban ni wangan khot lang ka smart city bangin wan ra lang ya dan lang nang dong pan i ta ka jing tuna ka en re nyai a padu mentar umpat le e ro me kata yong khot lang ka de ka smart city ong ka bile ndai ni pa ding la karpat ni la lai bu appointment hi kondar sang maru tang ba empat yo ban le empat ai ba nyen le chete cha yu kan ni la bu kata ba appointment i ro ting la le ekrai ba asngo balang ro lale ekra ni ye I pading chule ekra ngi khamra ka jing tho ka ni te yong katule ka de ka jong phi hi te ngin sana bahabet kat ka biang ka biet ya phi hinde la da kam biang ru ngan pan biang yong kum ta ka ni minister ta ma ngam tip mentai ile kum no kan tinggal ale kan du lut la kan du bun sin de tang chi sin ru na du ba syong ni la ile bet hi te long ni karpat ngai ka sarkar bakan sos na ilam yang ni kan mabun ki bakhang dukan menta phi hi la jong man don teng kim yo chu tang ibai kali ba pli kan dar ke bahasa jengai ka dei te ngi ke bahasa jan bang dang yo am ke bahasa jengai te la jenja ta ibai kali ru kata kan ke sem jing e yang ni te karpat bakan khamle kloi bakan ai dang it syong hang tir kan long safety kan yang ni long keme ni long ni don tangki khasi sudah don tangki long keme sudah kam ong no macam rang ni don ni wei arngot tu de hang le te ba majority ke long keme sudah ni don sadai tangki ba kup siliang sem siliang sudah tamo habang ilek pe tu kasngi bingi wanang te na po CEO te katu ngam pat ngim bi thu I thau sho ki sna kum no kum turu ngim I thu ka sna kum ka yo ne kalong te pe kum ka krem ni kalong ngim pat I thu ban ong kata ka jandap le kadang slam ni katu kadang simpor ba katu te kin sna ka no rukom ngim tip la ban ong ban syong ba kum tu te kam long
kamlong save kan yang ni kalong kaji kakuat kakek yang ni te kamlong kan yang tu gelawan pej tu kasi tambah keempat ilong yang ni tang kilanti rom 4 ilong nata kajing khang ye rom don te kata ka bajin jenjar sa kata kalanti ni kai ham jenjar ni tala ada kim 4 dep komplit na jerong te ngir ngi 4 long ban rong sapo ni 4 long ban sapo jing kerpat jongi te hang ni kasi market ikan baro ni kerpat bai bekas sorka kan sobha kan pen step kan ya kan kanang bangir ngi nam yap jatan kan lamar ba kitip hiang ni bangi don tang kilong kami sudah andre kide ban snusan kan namar ha kajo kapor ngom kum kupa kajo kapor ko kami kan bong no mo tilong biang hap kit eta kajing kit bakhia teng kajing em jongi kibre bun sin ngi ong tin lek ong waju kuslai inde ha kajing long do jongi kadon te kapor ngin hap bonong klam kuslai ngim long te inde shu ong bau blei do rangkat bar ngi te ngi da kajing ai ke jong blei sisang jong ni dam de kajing ai ke jong blei ngin nam la ban yeng lais nam ni yang mala ban sya ni kan tang katang kerpat ek sorkar ngasus na ilem bakan pen keloi no kan ya katai ngile ite ngila keren kaju ngila limi ski bor bahalo sa ki CEO sa deputy chief minister ngila libo da kajing thwa ro bang kerpat lagi yo ketuka lentirung ka entrance ka di banlong kum kayo te ka di banlong lai teli kan ngai tem tu surung du kalenti mentarung mo mithu rung na ein hiat na ei ka lentiru ka ba ka bami long safe kan cibut nawan ki jingjia bakar ki ban rong ban mi ndai kan ban ong ba isingan kalenti rong thek tang tu na pedeng bet tangar arteli baret nalor sapo ru ka long yam op long lali kerpat ni ki bor ba halor bakin yarap lam yangin marngi la katas nem la song han la lais nem ting la ya sha hang ni ka jing kham nya kan ning la de sha ngai ngi dale jure ba po pa de ka jing sna tang kalenti rong ru ka mi biang tingi kerpat ki bor ba dai ban pet kinda perkhat lam yangi ban pen biang kalenti bangin ya song bangin ya le yawan man kasi kan long ka basingan ken ka ban dan ka jing thot ni ya ka sarkar ite ka marbori ka tre benta jungi pa ba te ka debat sngap ka nyangi ba ngi ki ba song tu man kasni la dang bit ngim biang te ka ben perkhat ngi ken makilet ki song saki office saki jaka ki babiang te ngi pa dang tu ngi song na du step hadu da miet ka de ben long ka safety ka de ben biang ken na jiat ngi jumai ki e ru bangin ken trans ko bam biang tengin ya mi nang lo ngila su ya sha sha wa ngila su ya song lak song satar ten mar ba ki ong tang sipua te ngila su song la ka song pen e jubor ang ni kai na su ya le si tomi ken man ya song ban ya sha ban ya ap re ban ong ka ram ka e le te la sebahyar ka yo kum dit ka i man bawan tim sudan bereu sudan i ar hoi ka yo ka hiar hi na sono bro re long ngi hang ni te la long palat ken kila dakta kami hap su hentai dalong kadang long hat pedeng te ke ki bedir ki dang sok ten da wan da hiar sani pada ki bawan sani ki la di ki badawan khanang he kin pendep kham kuloi no kan kum bagi la bu po rengi tang sipo banai den tala long lai snem te da kum no ro ka de man perkhat lem bangin kham pen kuloi begin dia pendep no kham kuloi begin ye yo no ka yo ba kham biang tau ba tu zakate dahal ka jingpa jongi te kapal ilong kan tangka jaka rong ru kum tu saka hang tu yang kali hang tu en rong tengah ngai trai ki customer ru kin dik hi bakin lai kin wan kin rong hang tu te bat kwa hi da ka wei kalenti kan bangi ru ngin sok ki customer ru kin sok bakan lai kan wan kan long sip kan ye ki long ha balai kin la ki wan ha po tu ka yo jongi karukom snaru ka bi ilong yam om tengi lai mi hi na ka po sa sorkar tang ba ka sorkar pada te kampen sngap ne tep kapen sngap ne ka jingkren jongi ngim tep regi yai sha ngi yai ap kat ka ba ka ong maka ap ngi yai ap be te ka song pada sa ka sorka ka ni ta ki e boro kan le ya kata te ngin hab banya perkhat lang para baya song hang ni na marbling idon da ka grup temo ngidon da ka seng te session te hang ni ngidon te ngi hab perkhat lang kan ngi le kum no ya kata te ka yo hani ba ka hiar ba pa hadu dan ki bahab banai dalano da ka wei ru bahang ni tang bai kali ru ngim mi su banwan te kin sawan pa de ko man ong no tang hitu yo terang khendiat sengi khendiat por mo kin wan gun ba ki la le blano da ka wei jin bla pa de
Kim la su ban yeng la ka jong kejat hang ni nama ka jing her palat ka yo ni oi ka her lut ya baro mo tang ba hang ni te ki I umdon beri umdon hirang mano ru tingi sia song be kum ni man la ka sni kum ni ka ni siak sai do yap kum ban su ong no ni suan tur ba ka dei ka kam bangin hab ban wan hang ni suan tur do yap ni ni olat pa de da kum wei ta dei kum ngi le bala ya rang ba lai temen beri kum ni sanu su ngi nya le bala le ke sni mo ki khana ki bedang biang ki bedang ayu te dang klan te pe kum kitu ru ki ya ba ayu ki wa da ko wei ke bala sa ba pli menta te asila ismi tu inang yo hi kata bangin hablek thli kadang don ke smi bamdi tada ngi te ngim cha kum kata la da kale hi kum tangi ru ngim ai la de berle kum ta bele ber kata ngi la em kata pausnem ngi don prap san ngot bele kan suji tangkat ya ka ki baman kamla ban long kum ta ngim cha ra ban ngim ai la hi ru em bakan le kum ta pa de ngim ai la ra kan pen biang pen bit swayangi kat mangingim pet biang kon bangi ju song ber kata kala kular te kamut ngingim ai lat ira ho tela da katam ka biang langi la biang te kadang biang ka jaka kamat sa pen ang ta ka po ila ya wan pe tang ba kapat I pe se am te kum ba ka ong mansya ba ka pen kerja ngi ong tang prabrai ngi adep nem talais nem la sa bandap ru kampat dep habangi ru syapo ru kalong kum ka top katu katop sentek ki jing rung ru ki baret ki ban rung syapo ki baret ti ngi kwa ka ngi kwa tang ka lenti ka babyang ki ka ban rung ki customer mo ngi hang to ngi la temen ngi hap IT sa ki khon ki pateng em kan ya ti kata ken mo da hadian habot kan long kum tu ka lenti ya te kam isuk kai wat ngili ki berni jongi ki bahe bangkit jan u daju te ban rung ru ba ke ba ikem ha nanti ban rung ru te persyang lek pe piru pindam yo il ki jong ki khamat ki don tang kum ki skylight dan ding khang dan ho kum ka patok kum ka jel habawan u tu bawan pe ong pin wat khuslai ka ba bes ngin ayafi te biang lut na dong hadong bat toilet bat kan biang lut ba khoi pin yo ka ba biang ba ha ban ya kan ni ba menta kan bha shu te ngilong la expect ya kata ken ba bha ken ngim poi perkhat ken ba kan long kum tu ba kin sina ha ka tu ka rukom de ken ka jing ka ba mensuali ka jing ka lenti ya ka bes ka biang bha kalong nak tur ka ya tem ka biang te menta kalong tang nang ne na jong kum barung hapo sintek ni ken tingi kwa tang ka lenti ngim kwa kwa tang ka lenti ya ken ka ba biang ka ba he long ka ban keluit ken ki nong lek nong wan ro mo ki nong lek nong wan ro ki sem sitom ban long kum tu kadang ki pe kum ki tu ki glory ka biang ka lenti ya ki la ban rong di la ban ban mi ka ba mon ki ting ru kum ta ken kwa ken ka bakan long ka ba keluit ken ka lenti ya mo tip shu ken ong kum no ba ka tu se jong ong ngi le chong kum no ngi ka tu se jong nang kum tu te ya long in up ken da de ka tu se jong na mak in chong kum no sha po ka tu nang jan chi jong awet tam ibu ka jing ka pat ken mo ya ka sarkar bakan le kham kroi ken mo ngi hang ne ngi chu shong si sha lor ka jing shet par lior menta na lor ka jing diru ki brio ki bawan thiet lu ki la chen jing jar bhai ngi ba ajangai long thingya ka jan jo ngi ken ajangai long kum ka wi ka mar man ti ki la ban ayu mo mu ki ba ai wholesale ngi ba di khutia te ka ajangai palat ken ki bukli ki nong wan thiet ru ba wholesale ki balong ki ba sibuk kudam ta ka biang bha ke ni ba di khutia te la jar palat mi ndon brio ba ya ba yang shudon ka iwe a ni ngi she im satar syang im kordet ken hoi ke kam ka bangila ju trei ba de ngi shulom ta ken she yo ken I jami just step Mornings are always busy. Everything feels fast. I hear mom shouting and I'm trying not to be late. Outside, Shillong is already awake. Cars move slowly, horns are loud. It feels like everyone is in a hurry. Then the STEMS bus comes in, bright and yellow, always on time.
The caretaker waves and I feel okay. Inside, we laugh and sing. We share snacks. We help each other with homework. It feels nice. My parents know I'm safe through the STEMS app on Mom's phone. Because this bus isn't just a ride. It takes us to school with friends and a little bit of hope. This is STEMS, our ride